Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ki Nonghikai School Contract ki Badan Hapok Kshatri jongka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association hakala sngi ublai ka shitarik unailar arjar arpuar kila penlong da ka jingyakhi hakmat ka yengsa jong menteri rangba ka jela u Konrad Kongkal Sangma ban penbor ya ka sarkar jela bakan tungkam biang yaki hadien bakila syak wengno nagakam dagi paungut kino hikai school kontrak ki balat mu ban penlong daga jingyakhi ka ba klemput sngi hakmat ka yengsa jong menteri rangba kila syabe haki pulet ki balalek senran pat yakini kino hikai ban pha syong syakawai pat ka jaka yangi contractual charo ngide ki ai haka state ka jongi Education Minister lele haki benai ki beladap habang ilai ben ya penbait da kababit da kaba suk basan ube penban yangi khilai cha Assam khilai cha Delhi khilai cha Tripura khilai cha Jammu Kashmir tengi deki ai hapo ka state ka jongi man ki kam ni haban mi surok yangi la sabe kam nadu arjar arpoi Januari kajing be kam de kajing bakla jongi kadai kejing bakla jong ke sarkar lathong yangi banhikai ki government LP school but upper primary school nadu kisnam arjar shipau tartar nilaikai shipau snam tam haki school ngihaban ya lai saukanta bantur sekendong sekensrot barok kawai ban penyo jingnang jingstat yaki khun ki khti jongkari perkajaj benriu hanrai manta habakap kasnam ka jongi longshu banlai warkam shawai rim longshu ngila cross saupau sanpau snam ngila trai chipau snam manta ki ong you are not qualified andala siteng sngi haba ngilai blas ngin dala poi shibaji ki ong yangi khilai no ngim don by siu siapi tingin lai si ai adin siteng sngi chanong ngin lai don ki parano hikai jongi ki blak khat no marsen be kam ka sarkar kelon kensan te pilih ayun na kebentai ni no hikai bela klat no kadongun na preng jong ik parano hikai ka sarkar ka kwa bakin klat no hikai jong i bela klat no imes aidalin nong rang hamolai teng idai disabled teacher ibam la ayat hamal ki la kerpat ka jingjau umat hanrei hau January hau February jong arpoetrik jong mentau snam la klat no kelon kensan aying idon lai ngut ki khun la tap dan buram ye ka ar flight trek enga kwa ban bu ke ne ke jingkale ka sarkar inoi kai ki de ke ai hapo ka state ke jong la da phim tep sarkar enga kwa ban ong tang ka ni ka bai ngi dai kinong tei ya kari ber ka jaj ban riu abang ilong kumta phi pensat sri yangi naying CM kiong lai cha additional secretariat parking lot hangne kiong shong chane la panyai kum ki mesi kum ki blang ngidap na kajing sngosu kum kinoy kaya abang iyo sngo ya kani kakubor ka ba kile yang iman takas ni ngile lay kendo yo chief minister jongin riusin hatura jisin ngi yat nang ni ngimi nang nei selong ngi simpor de kisan riu kenta hatura tang si minit di aipor yang iban keren hadu kata chief minister badan buram jongi ile yang ngim sngo ai wat la kataro ngitur biang ngi wat biang panyo appointment la sya ngi ban lai kendo haying sa jong ulai sin hagabak hadu iong yang ngi kumne ale hagabas sedang laisin apor bengi kendo ong ba show me the way how I will help you kum tanaka liang jongi ngila perchang ban kum bakiwai ki state apo ka ri ka be jongi kum napo Assam Tripura Delhi Jammu Kashmir Madhya Pradesh ngila pen
kumno lale ikinoi kai kontrak hadin bangile submit kita ginon kam usiam jongi IELTS examen mantala arsnam ke examination ke jong u yangi ni kwa ban yo no ka result manta ni kwa no ban yo ka result manta ka jinga kren kalaya ki jing thok ki memorandum ki bangile submit lata ki phau tali dengan kerpat hakmat jong siam But Education Minister Badon Buram jongi Sengaw baha perkhat no Ya kakam ke jing ke jongi Ngidon lagi yong gi sam Ngidon lagi kon ki kun ki kti Ngidon lagi jong gi jing kumba ma pi mat jing Ngilatur ya ka klau ya ka petap Ham ken naga benta kenu tang ban yo jing start ki kena school Hadin bangila try lakut kasnam jongi ki be no yangi Kajing bakla kajing be kam de kajongi kadai jong ka sarkar ke NCT norms hapo ka jala jongi la wan nadu usnam arjar chipau hadin khandai snam ha arjar khandai kidang penlong amtat bon na plan jongi fele ka amtat namar ngila teman ngimlong syu kasnam tang namar itai amtat balai kenta labe kam no yangi Hakapor batung yang ikam don keempat kadang 45% badialat ngila komplit kita baro. Temanta ke sarkar kali yang ikum ni. Tengah kwa banyo ke jubab naga sarkar. Inoi kai hak state jongi kidai ki ai. Nang nomi kini ki nong sinsar badan buram jongi. Kadang ambakla kadai ni kinoi kai. Don khat ars patam. Keempat kalaya arsin mah. Kalaya arsin. Temantang ye dangsa sa kumbang khaspa ke ailat ikini ki badang biang snam biang arta yang kibala bamdon snam suki mailat thong biang yang si kam kumbala thong yang ka basdang kumba pi ong yang pendap ki tielat bat ka 45% ngil pendap thong biang yang si kam ki jongi ka senjam ka bangi ngila nganga ong da ka basai imai pa kila pa school yang baru kina hekai kontrak Don kiba la sitom haban yai ta ki phoganta tang ban lek bu khaw yang ipotang ret ngila pendap ngila yo ikikran jipule ngila yo kam hero naka sarkar haki government LP school hadin bangila pendap kita barok ka sarkar ka ong yang unqualified ngimla le hanrai simno ya ki jinong kam jongi barok ka sarkar ken ki jingim jongi simno kitu ki certificate dia lat kitu ki certificate ki graduate certificate jongi simno ngimdan kam syu jing sisa kane ke amtak kanam ktaye jing sisa la dai ban yit nadu ka basdang ka sarkar lalong fit ne lalong om fit ro dai ban yit nadu basdang denam te anda lai kai de ki post name ong ba you are not qualified ka bas ngosi tamingi ka ba longkumta hapor barenew yang iru jing sala ai apon yang i san kunai sngi Man kasan kenai sengi, ndai pengiwan sim appointment. Kadai ke sarkar ki bapa yang ni. Tengim smutu ke ini ke jingmut ke sarkar kali yang ni. Nilai keren ki be penban yang ni kumta. Tengi smusi kum kino hekai bani asngo ya kum kini ki jingkren na ki anok senchar ki be ki jong. Ka jing yakut jongi baru kino hekai ngile yang skam hadu baka sarkar kan respon yangi kan jawab yangi baka balong positif ngin weng no angtahi lam kumta ngin chong lakan no kanos ngiru namar kum nei ma manswa hamadan malki ngila chong chipos ngi la khot yangi sekami jeng akran te ka jeng akran composition no te mentangin kwa shu bandang rung mangia sekretariat ai ba upai ba un sngo ki social media kini sngo ya ka jeng akran ka eka ansar ka jongki ngi kwa e kata ngila yakut ka meeting jong ya arpun rutrik ngila yakut bandon ka agitation akhmat jeng jong CM ka daw kalong ba CM dei upa ong ngi IELTS examen tam kala arsnem tingi kwa ban yo ek result ken jing sam nda kwa ban yo ek result ka ba bha ngila thaulat ngila pan kita kila kilenti kum ba kwa ma u ong ba show me the way how I'll help you ong pa pan i nga kanu kulenti ngan yarap te ladal don lenti tengan yarap ong sai kumta
te nakaliang jungi ngila try stomp pan yo kita ki notification na kiway ki state ya ki noi kai contract la regularize baro la pli kilat nak baki ai da special tet try hadre jongi pate kamdon ka bakum kata te ngi kwa pan yo ka result ken nanta ka ba penong yang iba mengimi na ying yong CM kalong namar baki wan naka board jongka administration district administration ki ongba namar ba pimyo permission hangne telai no hangtai kipen iye jaka yang ha additional secretariat parking lot tengir ungi bulom ya ka an jongka district kabla pen bai jangi tementa pensangi ingi hangne ongba nangne nang tile yala mingi na kejat kumki mesti kumki merat mo tengi kongo ya kataro te hangne pada umnong hangtai tele hangne ha smat jongka emboss atrai pen satri sipang sane sipang cetai kamdei pi benle kumne ya kabala ong jisin ha additional secretariat parking lot ngenne bayang tabai